khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Ri Bhoi Presbyterian Synod ka la pynkhreh ban rakhe ïa ka jingdap 25 snem ka jingïaid lynti jong ka naduh ba la ïakhlad noh bad ka KJP Synod kaba ki la pynbeit ban long lashim snem u 2023 ha Balang Presbyterian Nongpoh ryngkat ki program bapher bapher. Kane ka jingpynkhreh ka Ri Bhoi Synod ban rakhe ïa ka jingdap 25 snem ka dei ba la pynbna mynta ka sngi ha ka jingïaseng kaba 24 kaba la long ha Balang Presbyterian Mawtari Myrdon. Haba phai ha ka jingïaseng kaba arsien kata ha ka por 1 baje shiteng janmiet la sam ïa ka ktien jong U Blei da u Reverend Doctor B L Nongbri bad la pynrhem da ka jingrwai na ka Ri Bhoi Shatei Presbytery CE Union, RBP Synod Music Institute, CE Society Balang Mawtari, Synod CE Union Standing Choir. Wat ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang une u Timothi ba u dei u samla uba la kylla kaba mut. Mynba u Paul u leit ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ha kawei ka nongbah kaba kyrteng ka Lystra ha u snem 47 AD. Bad naduh ba u la pdiang ïa u Khrist ha ka jingim ka jong u, la ong ba u la don ha syndah jong u apostol Paul kat shaba u leit ïa ka ban ïalap ïa ka gospel. Ba u long uwei na ki samla lem bad u Titus ha kaba u apostol Paul u ju shaniah ïa ka bun kiwei pat ki kam kum ki nongrah khubor sha ka bun ki balang kiba marjan. Bad kumta ynda u la kham rangbah, bad haba u apostol Paul u hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei pat, na kawei ka nongbah sha kawei pat, u la ibit ban shaniah ha une u samla ba un peit ïa ka balang hangne ha Lystra. khyndiat shaphang une u por ba ngi baroh ngi la tip ïa ka jingïaid lynti ka jong u. Hynrei tang ba ngin kham sngewthuh khyndiat ïa ka khubor kaban sa bud hadien, ngan shu pynkynmaw biang ïa ka jingim ka jong u. La ïathuh ïa ngi ba la kha ïa u ha ka nongbah ha Tarsus. La ïathuh ïa ngi ba u long uwei na ki samla uba la biang ka jingtip bad ka jingshemphang, uba la shong ha ki kjat ki jong u Gamaliel ha ka nongbah ha Jerusalem. Hynrei kawei pat ka jinglong lane ka personality kaba u don, kaba batai kham jylliew ïa ka dohnud ka jong u, ngi lah ban shem ha kane ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 54 ter ter. Ha kane ka bynta la ïathuh ïa kawei ka jingjia. Bad kata ka long ha kaba haba ki lyngdoh bad ki nongbishar ki la ïoh ban kem ïa uwei u samla uba kyrteng u Stephen. Bad ka jingpynkheiñ aiñ ka jong u samla ka long tang ba u ïalap ïa kaei kaba u Khrist u la leh halor ka diengphna na ka bynta jong u bad na ka bynta jong ka pyrthei. Kata ka dei ka pop jong u Stephen ba u ïalap ïa u Khrist. La kem ïa u bad la rah ïa u shabar shnong. Bad ka jingpynshitom ka ong kaba ki pyrkhat, kaba ki dei ban ai ïa une u samla ka long ban lynthem maw ïa u haduh ba un da ïap. Kaba phylla ka long ba une u Paul mynba u dang samla, ïa ba ngi ka ktien jong U Blei ka khot da ka kyrteng u Saul. Haba u ïohsngew ïa kata ka jingjia u la leit shajan. Bad u la ïohi la ki jong ki khmat ïa uwei pa uwei u maw uba hap ha ka khlieh, uba hap ha ka met ka jong u samla. Ka la long u ïohi ïa ka snam kaba tuid. U ïohsngew ïa ka jingud ka jong une u Stephen. Bad kita ki nonglynthem maw ki la ïalait ïa ki jaiñ ka jong ki kaba ki la ïai lynthem. Katba ym pat kut mynsiem, lynthem biang uwei hadien uwei pat. Bad kata ka jingpyrshang ka jong ki ban lynthem ïa u haduh ba ki kut mynsiem, don na pdeng jong ki kiba la shit, bad ki la lait ïa ki jaiñ ki jong ki. Bad ki la buh ïa ki ha kjat jong une u Saul. Hadien kata ka jingjia, lada ngin buh ïa ka jingkylli kaei ka jingsngew ka jong une u Saul, ban ïohi ba kum kata ka jingjia, ha ka jingpyrkhat briew, wat lada u ba runar katno katno ruh, un jin da la ong nga sngewsynei, lada nga isynei ïa u Stephen bapli u khynnah samla. Balei ba la shu lynthem maw ïa u? Nga isynei ban ïohi ka khlieh kaba la pait, ïa ki snam kaba la tuid. Lada nga isynei ban ïohsngew ka jingud ka jong u. Nga tharai kaba kum kata kan mih na ki dohnud ki jong ngi bad na kiwei pat. Hynrei kata kam shym la mih na ka dohnud ka jong une u samla. Phi lah ban kylli kaei kaba mih? Ka ktien ka jong U Blei ha ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 3 ka ïathuh ba u Saul u la leit sha ki rangbah lyngdoh. Bad u la leit ban pan ïa kawei ka permission. Bad kata ka long, shah ïa nga ba ngan leit sha kine ki nongbah kiba marjan sha Damaskus. Bad ngan leh ïa kajuh kaba nga la ïohi ba la leh ha ka jingim ka jong u Stephen. Kaba mut ngan leh ïa kaban kem, ïa kaban pynshitom, ïa kaban lynthem maw ïa kita baroh kiba ong ba nga la pdiang ïa u Khrist kum u nongpynim u jong nga. Nga kwah ban leh ïa kajuh. Nga kwah ban ïohi ba ka kti ka jong nga ruh ka lah ban pynmih snam kumjuh. Ba ka kti ka jong nga ka lah ban bthap ïa kajuh ka jingim jong kita kiba la bud ïa u Khrist. Kata ka batai ïa ka dohnud ka jong une u samla. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka plan ka jong u briew bad ka plan ka jong U Blei kam ïadei. Bad ka dkhot, ka lynnong ba 9 ka ïathuh pat ïa kawei ka jingjia. Bad kata ka long ba ha kane ka lynti sha Damaskos, nga dang khmih lynti ba U Blei un leh ïa kaei kaei kaba khraw ban pynshitom da ka jingpynshitom kaba shyrkhei tam ïa une u Saul. Namar ba u la pynshitom lane pynïap ïa ki nongbud ki jong u. Hynrei ka jingsngewthuh jong ngi ruh kam ïadei bad ka jingsngewthuh ka jong U Blei. Hynrei U Blei lem bad ka bneng kam shym la rai ïa ka ban pynshitom ïa u Saul da kajuh ka jingpynshitom. Namar ka dohnud ka jong U Blei kumba la kren shakhmat, ka dei ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Bad kumta u la wan ïa ka ban ïashem bad u Saul, ym ban pynshitom, hynrei ban pynpaw ha u ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Bad kumta la ong, ong ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka lynti sha Damaskos, U Jisu u la wan ïa ka ban paw, ong ïa ka lynnong ba ka dkhot ba 3, te katba u dang leit ka la jia ba u la poi hajan Damaskos. Bad kyndit kyndit la tyngshaiñ lep sawdong ïa u ka jingshai na bneng. Te u la kyllon kram ha khyndew bad u la ïohsngew ïa ka ktien kaba ong ha u, A Saul, Saul, balei ba u la pynshitom beiñ ïa nga? U te u la ong, Me long uei, A Trai? Te u la ong, Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beiñ. Ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndung. Ka burom ka jong U Khrist ka wan ïa ka ban paw. Bad u don ban u ïoh ïa kata ka personal encounter, ka jingïakynduh kaba shimet bad marbet ïa ka burom kaba la tyngshaiñ ka jong U Blei uba im. Bad kata ka jingïakynduh la ong ba ka la saiñdur thymmai ïa ka jingim ka jong u. Ka la saiñdur thymmai ïa ka jingim ka jong u. Bad ka dkhot kaba 9 u ong, A Trai, me mon aïu ïa nga ban leh? Bad kumta une u Saul u la sngewthuh lyngba kata ka jingïashem bad lyngba ka jingjia kiba bud, haba u la leit ban ïashem ïa u Ananias, ïa kata ka jingïeit kaba maïan Blei, ïa ka dor jong ka diengphna kaba U Khrist u la shah halor ka diengphna na ka bynta jong u, kaba pynlah ïa u ban ong hadien, Ka diengphna ïa ki Jiw bad ki Grik ka long ka jingibit, hynrei ïa ngi kiba ngeit ka long ka bor ka jong U Blei. Bad kaba mih nangne ka long ba u Saul u la aiti thymmai ïa la ka jong ka jingim. Bad U Blei u la ibit ban pyndonkam bor bah ïa u kum u apostol sha kiba bun ki bynta jong ka pyrthei haduh ka sngi jong ka jingïap ka jong u. Bad naduh kata kaba u la aiti ïa lade, la ong ba U Blei u la khot ïa u kum u missionary sha ki ri kiba marjan. Bad bun tylli ki snem u la ïaid, bun sien u la shah lyngkhem maw, bun sien ha ki jingïaid jong u lyngba jong ki duriaw, ka eriong ka la wanlap, ka jingïap ka ju ap ïa u. La set byndi ïa u ha Ephesus, la set byndi ïa u bad kiba bun kiwei pat ki jaka. Kumjuh ruh ka jingshitom ka ïateh bad ka ïakhum ïa u. Hynrei u la ïaineh ha kata ka jingngeit ha uta uba la wan ban ïashem bad u haduh ka jingïap. Bad kumta kane ka ktien ka jong U Blei ka mih na ka dohnud ka jong une u briew uba ha ka jingshakri ka jong u u la mad ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad ba u thoh ïa kine ki kyntien sha une u samla, ngan ban ïa kane ka bynta kaba u ong, nga ithuh ïa uta uba nga ngeit. Balei u thoh ïa kine ki kyntien sha une u Timothi? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ngin pyrshang ïa ka ban wad. Une u samla Timothi, ba hadien ba u la pdiang ïa u press. Bad hadien ba u Saul u la aiti ïa u ba un peit ïa kata ka balang ha Lystra, hapdeng ka jinglong samla, hapdeng ka jingtynjuh, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingnongshun, ka jingsheptieng ka wan, ka jingartatien ka wan, ka jingtlot ka wan. Bad kumta, haba u Paul u ïohsngew, u la thoh ïa kine ki kyntien. Nga lah ban shah ïa kine kiei kiei baroh, ko Timothy. Me tip mynba nga don ha ka ïing byndi. Me tip mynba la kem ïa nga. Me tip mynba la pynshitom ïa nga. Me tip ïa ka jingtong kaba teh kaba khum ïa nga. Me tip ïa ka jinglong duk bad raitoi ka jong nga. Hynrei u ong ngam sngewlehraiñ ba nga lah ban shah ïa kine kiei kiei baroh. Namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Bad para bangeit ba ïeit, ngin ïakren ïa ki lai tylli ki bynta halor kane ka bynta kaba une u shakri jong U Blei u la thoh sha u samla Timothy. Kaba nyngkong, ka jingpyllaitluid ka jong U Blei. U Paul u ong nga ithuh, namar u la mad nyngkong ïa ka jingpyllaitluid ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong u. Namar kata ka shithi sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 1 u ong, ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem, wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor jong ka jinglangmraw. Kawei na ka theme pdeng kaba ngi lah ban shem ha ka Testament kaba rim bad kumjuh ha ka Testament kaba thymmai ka long ka jingpyllaitluid lane kata ka liberation. Haba ngi phai sha ka kitab, sha ka Old Testament, ha ka kitab Exodus, ha ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 17 ter ter, phin shem ba la ïathuh kumno ba U Blei u la pyllait ïa ki jaitbynriew Israel na ka ri jong ka jinglongmraw hapoh ka jingïalam ka jong u Moses sha kata ka ri jong ka jingkular, ka ri Kanaan. Bad lyngba kata ka jingïaid lynti ka jong ki, la ong ba U Blei uba la khot ïa u Moses, u la pynkup bor ruh ïa u, bad u la ïalam ruh ïa u, bad la pyllait ïa ka jaitbynriew Israel na kata ka jinglongmraw ha ri Egypt. Bad ba ngi phai ruh pat sha ka Testament kaba thymmai, ha ka jingim bad ka ministry ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, ngi shem ba u la ong kumne: U Mynsiem U Blei u ha nga, naba u la pynshlur ïa nga ïa kaban ïalap ïa ka gospel ha kiba duk. U la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jingpyllaitluid ïa kiba set byndi, bad ïa ka jingpynpeit pat ha kiba matlah, ban pyllait noh ïa kita kiba la ban ka shitom, bad ban pynbna ïa ka snem kaba diang hun ka jong U Trai. Kata ka dei ka ministry ka jong U Khrist kaba u ai ïa ka jingpynbna. Kane ka dei ka mission ka jong nga. Bad kine ki saw tylli ki gospel, haba ngi pule ïa ki, ngin ïohi ba u pyndep kawei hadien kawei pat ïa kaba u la pynbna. Bad kawei na kita, ngi kynmaw ïa kawei ka riew kynthei, ka Mary ka nong Magdala. Ka kynthei kaba shong ksuid. Bad kumta ki jingim ba la leit noh ki jong ka baroh ki long ka jingim kaba la shah teh, kaba la shah khum ha ka bor jong kine ki mynsiem bymman. Ka long ruh ka jingim ba la teh ïa ka, ym tang ïa ki ksuid kiba la shong ha ka, hynrei ka jingim kaba la shah kyntait noh na la ka jong ka ïing bad ka shnong ka thaw. La ithuh ïa ka tang kum ka riew kynthei kaba shong ksuid. Ym don shuh ba lah ban peit, ym don shuh ba lah ban sumar ïa ka. Ba la shah teh, ba la shah khum ruh ha ka jingsngew ba ka long ka riew kynthei ka bym don dor shuh ha la ka jong ka jingim. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka don, ba ka jingïaid lynti ka jong U Jisu u la ïashem bad ka. Bad haba u la ïashem, bad haba u peit ïa ka, kaba U Jisu u tip ïa kaei kaba u dei ban leh ka long ban pynlaitluid ïa ka na kine ki ksuid kiba la teh, kiba la khum ïa ka. Ban pynlaitluid ïa ka na ki ummat kiba la teh, kiba la tuid ïa ka jingim jong ka, lyngba kine ki sbiang kiba la leit noh baroh. Ban pynlaitluid ïa ka na ki jingduh jingkyrmen kaba la nongshop ïa ka. Ban pynlaitluid ïa ka na ka jingsngew long marwei lane ka loneliness ha kaba la ïehnoh ïa ka. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba U Jisu um shym la bishar, um shym la pynshongdor shuwa ba un leh ïa ka kam bah. Um shym la kylli ïa ka background ka jong ka, la ka wan na ka ïing ba duk lane kaba riewspah. Um shym la kylli ïa ka jinglong bad ka jingim ka jong ka, hynrei kaba U Jisu u, haba u peit ïa ka u ïohi ba ka long ka jingthaw ïa kaba la thaw ha ka dur ka jong U Blei. Bad kaba U Mynsiem jong U Blei la pyrsad hapoh jong ka. Bad u ong ba ka long kaba dei hok ban ïoh map ïa ka jingpynlaitluid ka jong U Blei.